Mynta ka 9 tarik u bnai April u snem 2021, uwei u lum volcano uba heh bha uba don hapoh katei ka dewlynnong Saint Vincent and the Grenadines, kaba dei hapoh katei ka South Caribbean, hapoh katei ka dewbah South America, la ong ba utei u lum volcano mynta ka 9 tarik u la pthei arsien, kata ka por mynstep bad ka por janmiet. La ong ba kane ka video kaba nga pyni mynta ka dei ka por janmiet, hadien ba ka tdem bad ka ding kaba la mih na utei u lum volcano ka la tap lut ïa kitei ki shnong bad ka la pynlong kitei ki shnong ba kin shah wan ha ki maw kiba siat na katei ka ding bad kumjuh ruh ha ki dpei kiba la siat na utei u lum volcano. Ba la ïathuh ruh kumba 20,000 ki briew kiba shong ba sah ha katei ka jaka ki hap ban phet noh hadien ba utei u lum volcano bad ka tdem jong utei u volcano ka la sdang ban wan tuid shapoh katei ka shnong ka thaw kaba ki paidbah nongshong shnong ki shong. Ba la ïathuh ruh ba kyrteng jong une u lum volcano ba pthei ka dei une u Lasso Frare, kaba dei ktien Latin. Ba la ïathuh ruh ba ha utei u lum volcano ka sien kaba khadduh ha kaba une u lum volcano u pthei ka dei ha u snem 1979. Ba la ong ba tang naduh utei u snem haduh mynta u snem pat une u lum volcano sa shisien u la pthei. La ong ba kumba 20,000 ngut ki briew ki hap ban phet shnong noh hadien ba ki ding bad ki tdem ki maw ki la siat sha ki shnong ki thaw. Ba la ïathuh ruh ym don mano mano ba mynsaw jur ba ym don ruh uwei ba la duh noh ïa la ka jingim hadien jong ka jingpthei jong une u lum volcano hapoh katei ka dewbah South America. There will be volcano blow, finally. Yeah. That we did it. First time you experience it still, you know, but you know. You not experience yet. You not yet. You not yet. Stones dropping now. Stones dropping. Bigger stones dropping now. Bigger stones drop, as you can hear.